Kajing bam sha skor ki bapenyat ya ki yo masih yo moj ha bernihat bat bari dua ya kajing kerpat ki nongnya bat try pick up na ribhoi ban ai nong ha ka bakit baba kalapen long ya ka ribhoi district commercial pickup driver and owners association ban mudoi da ka ejahar persha ya ki tegi yo Kajinglet ujor ha ka arpau tere uno pra araja arpusan ha bernihat police station kalong ban khang no shisendon ya ki tegi yo Habakren sikilat pathai kubor na kalyang president ka association uba Stanwell Mani ulayathu bawatla kala don ka jekran bat penbet labun sin bat kitrai jong kitegi yo bat khamtam bat kita ki bar jala ki bawan penpoy ya ki moj ki masi ha kitegi yo halor ban ailat lam ban yoket ya ki mar ban penpoy pat shaki jaka ba pher penban kala syukot tang ha ka jingkular ka ba klampoy shay ru Ulaang ru baka association kalabu ya ka ujor persya ya kitegi yo mo yo masi da ka badawa bariban khang no shwa ya kitegi yo namar kajing don jong kinegi yo kim ai jing mento ya kitrai mulok ki baju kamai kit mar da ki pick up Ulakan no ru baka rukam penyat ya kitegi yo nadu ka rukam wanra ya ki masi bat ki mo kim longkat kum ki kendon an bat le se kini ki yo kindai ki basu penyat be an Ba na ki por nilaju ni sakman ban snow saki bor di bahalor bat keren ban empau ya kita kicing jom ni kum sabla napo jom ka them de hoy de menta ka sniru hoy lengba kicing prilat di jong blay na kaliang jom ni ikun sabla ko them de hoy ngina la ban thiet kali wala da man idei makna kali ki bang sim ta ka ram ka sya mo den rei blay ula ailat ini bangin yo ban sedang ban kamai de rei hadin bangin la yo lat ban thiet ikni kali chungi naga por ngi jumat ikicing ha ka kamai ka ji khamtam nang ne na po jakala jong bangin kit ngin ba ya ki jingkit ban penpoi sa yo ki hat ki jaka ki bangi ide ban penpoi te ka ba ni kren naga por lomba hari boy hi ka lat kamai chungi nang ne na po them boy ka dei ba ka jingdon jong ki ki yo merat mo yo merat ki bingila ban ong kum ka masih kasnyang KCR ki moj bat kum ta ter tenamar bahari boy ka babun hi ka jaka kamai ka datang kita ki bangila namar go timi nang ne kita ki bangila kro kita re long penban da kompong ba hi na kaliang jong ka riboy commercial pickup driver and owner association hadu mentahi ngimyo ya kata ka kamai lane ngimyo ya ka trip na kita ki yo Kajing don jong kita kiyo kamdon jingmut yangi ibadon kali napo kathem regoy tena kata kadao nakapor sekapor ngila julo jupen snau ya kine ki bapenya ya kiyo ya kine ki dekhar ki buan ra ki mar nani hayo bakin ai ya kata kalat kama yangi di kun sabla napo kathem regoy tenre ngi penban bangi syam penban bakata kajing ya keren jongi da katien da kajing ya stu jingmut batki kawan ra penban ya kajing ya pher jingmut teng habban ya kenroy habban ya kami penban kacing yang kelumar tegi na kaliang dongi kum kino yalam nyemwa kanya kane ba kum ki breu ki ba don yang kata kacing ya tip breu tip lay bangin mi kata ka huri hura na kapor sakapor tengi kum kino yalam ro ngila sngo tight la sngo nya la sngo pedang na mar balai ki para driver lada kim yo ya ka trip ha bekelawan yang hane apa bornihat kim yo ya ka trip ki pen sngo sangi ki ong ba ni yo trip kali jungi la yang arsni la ski hangni apa yo borni hangni dengan yo kendrai ki kat bagi kali pada ki yo ban kit nang ne de lalong ko mangi supaya jauh dut kenya kata ka ka badan hapo kata kala jong de menta ka sni ka ni ka arpon tarik mo ko kat tarik na kalian jongi kum ka ason kila asim ne ka rai ramba ba la po dia komplain ya kini yo di badan hang ne hapo kan bi hoy jong bari dua bat kini ba badan hang ne hapo bornihat hang ne ibu e komplain hang ne ha police station bornihat ba gaji penyak kini yo hang ne ro kimlong yo kiba ya kat kum kita ki kendon an gaji pendiet gaji wanra kita kimar ro kamde kat kum kita ki kendon an ki badai ban pet na kaliang jong dibor beri pet de ngi semua persya ikane ngim la ban pediang dali leru bat
balada kem dan si mentai ia mentahi ngi komplain bet bahaban khang ye kini giyo ki badan hang ne apo ribhoi jongi kata kade ka ba ngila shim ta karai namar ngila asngnya las pedang ye kaju pengin yakran namar kita ki ba kedang kita ki ba yo si yo kita ki ba ong ba kita ki briu jong kita ki he ki han yo si yo ki biang si biang dekat pamangi urit uria ubah sedang bandiang lagi jong dikejar pan kata ka kamai kaji naki nton bayo sngo ki kulut ki skor ki matla ki khamat haba ki iro karena kata ban se da ibar barit jong ni haban le da kano ka boy kalat kalenti ka ba ni la kita kide ki bana kaleng jonga kumbu noilam ngak supwa ban mau kumbu presiden barang ba jong ka asion pat ki dan lang kini ki para member ki protokol hanero ngatrai kaju nitip kaju hi kajing sngo ka jongi oiro aba kham thamula susu ya kabayade pati kayo kepada nani apa borni katung kajundan iyo kamara kaji matoi kun samla wa kembri boy kamdan kanono kajungni namata ki kun samla ki badan wa kembri boy te kajing matoi jong iti iyo di baldan hangne po borni kalau betang na jumatoi jong ki dekhar ki bawan nabar kita khar bawan ini ki bawan le business hangne claim ki kot isla ki babiang claim ki no ki dokumen ki babiang te ngiptip ki bana kita kharu ki bawan ban le business hangne po ribhoi jungi te dina kata he ka jingdom jungi nomor ba kan mentoi ayu lada ngin ong ba kata ka yo ahat kandan po tham ribhoi jungi kat ba ki khun samla jungi kim yo ka jing mentoi kim yo kam yo jam kim yo kanu ka jing mentoi lang na kata yo te ngila ya keren na kapor baik kita ki badan hayo nang ta baik itu khar yu yang ban ya trailang ai lang ga ke ba me ya pliat nang ni ai lang ban pacat lang e kun samna kemri boy jugi nang ni ba kila ban petelun ni no kamro namar kumbal siong ya ka ba mentali ki ba dangbun ki ba la nang la start ki ba myo ya kam ka jam ya le ban ya yang la ijong ikti kejar ban ya tre kan no kam tabakat ba mantapat nakaliang jungi ngiyo iya kanu ka bangi tungku barkine ngiya dei barkine ngimyo e ka jing matoy ka kam na kir ngimyo ke ina kir ngimyo ba ka jing matoy jongki ka le tang siktu ki briu ba ki high level bat kita ki briu ki dekhar ki bawan na e te kata ka balong ka ba panwara ka jing jinjar ngi te hadin nang ta ngila ya syong ya parkat para mengi ongin le kumno habaya dei ba kane amal dangin ya keran si ya keran umdan basngap undon ba kenkor yangi kenbe yangi bangi de ki barit ki te ki high level ki biang be ki lebe ka bamon yu tingila parkhat da kan do kalat kalenti bangila ban wara ya kajinya jinya penbej barki ke ngila bun ha kilat kalti bangila ayat ban yakar barki hari kaktien por bayakaran barki ki ong be hat inle kumta kam ba piong ofisia yu hari kat baka kambat kamlong ku barki keren tengi pat nyimla syu ban yasha e kaju ki ngim pa ban se ba ngiwara no da kan ni ka kalenti ba ngila wan bu da ka complain FIR hani po police outpost Bornihan ke ban IFR direct e gitu khar ki ba wan ne ki ba wan business hani po tem ki boy jungi ke sakawi ru kalong dumni ba kini ki khar mano ba ai jungbit e ki ba mano ba ai bor ki ru bakin warra ya kan ni ka business hang ni bikin yatra hang ni bakin le ya ni ki kam tam ni positif megale ju undan babam ya kamut kat ba kata ka yo mut ka baman ka ski ka jinya di jinya thiet ti sai kata ka yo mut ka le sai ta ka mut ka poi ngim tip hato ya kan ni ka megalaya jungi kala long tangka lenti yai la ni tangka ta ka business ni tangka ta ka tang kita ki nong petim nam ta ki nong bangla ni kumno ni kan ni megalaya jungi kat baki muit man kas gi poi kat baki muit man kas gi kiet nang ni kat baka jing mal toy nang ki kun samla nang ni bikim yo kim dan ki habai di ba atahi ni slow ba ya man tahi ni ong ba nyin kat bala di balong ni na khang shoi te kayo ke kat ba pa wara e jing mal toy lang ni ki kun samla ba kem riboi jungi Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mantoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.